Mana kene ngayok ya gawe ke jingkeli ke ba phlab ha la kali da uwe na ki subscriber janga ngamtip kene ke jingkeli ju la kalong ke jingkeli ke ba ukwa ban tes ukwa ban penjuk nga ni kalong ke jingkeli ke ba umtip kene ke jingkeli sya kalong ke we ni ke jingkeli ke ba bat ke ba kelan ba ngat ong pi ba la da don na plan jong pi ki ba ki biru ki keli ya pi kum kene ke jingkeli kum no penjuk bab ya kene ke jingkeli ke ong kum ni kat kum ke jing sngau jong pi uble who is god habangi pej saudong jong kene ke perthai kidan bun jach kiniam kirukom hakani ke perthai katkom ka jing sngau jumpi kanu napreng jong kini kiniam ke balong kiniam ke basisha kini kiniam kidan la ka jong kerukom ban pengsan yala ka jong ke jinge jongki katkom ka jinge jumpi katkom ka jing sngau jumpi uta uble ubasisha ka kata kaniam ke basisha bar hak bakhadu uklinga maphipat ka kaniam jumpi ka balang jumpi PI ni imhasla jong ni perthai kidan bon jaj kita ki ba penyakhlat ya obreu kawe na kita ka jing penyakhlat ka dei ka nation de ka region ka ri India ka ri Bangladesh ka ri Pakistan ka ri Australia markum ta langta hadin jong ka ri kadon kata ka state ka ba penyakhlat ya kawe ka jella na ka vipat ka jella Assam ka jella Meghalaya ka jella Madhya Pradesh markum ta nang ta wan sakawepat ka jing penyakhlat makata kalong ka jing penyakhlat ka jai pendru tang hapok jong ri khasi jongi ka jela Meghalaya jongi kidon ki jai pendru garo kidon ki jai pendru khasi te ka niam ru kalong ka we na ki benta ka ba penyakhlat iya obro napleng jong kini ka jing penyakhlat ki ba bonjat ka niam ka don ka rol ka ba kharau bha ban ple ha ka jing diwat ya ki bro don ki niam Kristen don ki niam Hindu don ki niam Muslim kidon ki jai Sikh ki Jain bat ki niam tre ki bonjat kini ki ba ngim la shuban jar kerteng hasla jong kini ka perthai ngan yitu pi ngalong Kristen ngaton la ka jong ke jinge jonga ha uta utrai unong panem jongi Jesus Christ kata kalong ke jinge jonga kata kalong ke jing sngau ke jonga om don ki bala ban penwit om don ki bala ban penbor ya kata ka jinge ka bang don ha utrai jonga Jesus Christ maphipat phila ban long ki Hindu phila ban long ki nyamtri phila ban long ki Muslim bat kumta ter om don ki bala ban penbor pi ya kata ka jinge ka ba phidon ha ublei jongpi sakawe pakawai ka jatniam hasla jong ne perthai ki hikai ya ka jingpha larangi phai syakaniam Kristen makaru ka hikai ya ka jingpha larangi phai syakaniam Hindu makaru ka hikai ya ka jingpha larangi phai syakaniam Muslim kinyam tre nang takiwe pat ki jatniam barok ki hikai ya ka jingpha amdan ko weru ka jatniam ka ba hikai ya ka jing sniu hoj nim la ban len don na pleng jong ki kat tu kat ni ki ru shit nyam ki ba yat om kat kum ka jing hikai jong ka tu ka nyam jong ki hendrai ki ba yat kat kum ka jing skau jong ki mi kata ka jing huri hura na mar ba ki skau ba u blai jong ki ulong kham halor ban ya ki blai jong ki we ka jinget jong ki ka long kham halor le ne kham ba ban ya ki jinget jong ki we nang ta ka mi kata ka jing kulmar ka mi kata ka jing kanat ka mi kata ka jing sho ka jing mai abdeng jong ki nyam ba pher hasla jong ni ka perthai nimde ban pengsan than ba kaniam jongi kalong kaniam ka badai kaniam ka basisha empat ban bing ya kaniam jong ki wepat kumbal ki politician ki pengsan yelade ki yaro yelade bat ki pendown ya ki we ki keno ya ki we da ka jintmu da ka jemut ban pengsan yelade ban pengsan ya kata ka jing sngau jongki ban pensngau ban pengsan ya kata ka jinget ke jongki ngan ong pi kan mau bai kani balada ublei udon nakalyang ka jongpi kemen ya pi bapin pengsan than ya kan niam jongpi ya kata ka jinget jongpi da ka ba pen down la nei da ka ba pen po ya kan niam jongki we da ka ba pen po ya ka jinget jongki we da ka ba pen po ya ka jing mane jongki we ublei kemen ya kata da lele ru em kemen ya pi kemen yanga kemen yangi bagi keno ya ki we par ki jat niam ublei jongi ulong ublei bastat ublei ubajanai kwa ban pengsan kwa ban penkentiu yelade bat da ka ba beng bar keno ya ke vepat ki jat niam mentangin poi shakne ka jingkeli ka ba uni ba ikelinga kumno nga jubabiu nga uonginga who is god ublei nga ongiu rada fi pet ya kata ka definition dan ya kata ka jimbatai shpang ublei kidon laki jong kurukom rada fi tai hapo jong ka Google who is god who is Jesus Christ hangta fin yo ya ka detail shpang jong Jesus Christ ka karukom hier pateng jong ka kimi jong ukpa jong karukom bakha yu nang ta kisenran jung bat ka jing im jung la batalun hang tu hapo jong ke internet lada fidei Hindu lada fi type who is Krishna kin sa batai pi ya kata ka details pin sa yo ya kata ka jing batai ka ba details ka ba bnia bahasa pa Krishna lada filong Muslim fin type who is Muhammad pin yo ya ka details pang Muhammad hapo jong ke internet ya kita ka jing tho filaban yo ha ka Bible filaban yo ha ka Bhagavad Gita filaban yo ha ka Quran kita kilong tang ki jing tip she pang ublei
phila bandai ki no ki jat niam phila bandai ki Kristen phila bandai ki Hindu phila bandai ki Muslim phila bandai ki niam tenrai ki bomdon ka jing tho Henry ki don kata ka jing tho khana patang la patang shphang ublei ngi don la ka jong ka definition ngi don la ka jong ka jingmut shphang jong ublei who is God uai ublei Henry ngat ong pi kata kamde ka jingkali ka jong pi phimde ban kali who is God Henry fi de ban kali who is God to me phimde ban kali uai ublei Henry fi de ban kali uai ublei hanga uai ublei happy you shouldn't ask the question who is God but instead you should ask the question who is God personally to me phila ban mane ya unu ublei kat ba kum ka jinge jong pi tangba kali yelade iya kene ke jingkali hato ngatip ya utu ublei ubang ngamane daga bangang puli shipang jungu daga bangang yo sngaw ya jinge thokana shipang jungu ne ngatip ya utu ublei namar bangan ton kata ka jinge de personally but utu ublei ubang ngamane ubang shakri hato fi tho ya ublei tang namar ba phi puli shipang jungu tang namar phi tip lup shipang jong ublei ne fi tip ya ublei namar ba phi itho ya ublei haga jingim jong phi udan haga jingim jong phi he is with me I am in him and always for him ngadon hau ngadon rengkat bat barbor nga im nak benta jung kata kalong ka jingkeli ka bap di bangkeli mano ublei pim di bangkeli ue uta ublei ubang di ban mane ue uta ublei bang di ban syakri Henry fi de ban bangkeli ya kata ka jingkeli nga long ue hakmat jong uta ublei ubang mane hatu nga tip ya uta ublei ubang mane namar bang pulis phangju namar bang yo sngaw phanggi ta ka jinge thona phangju Henry ke jingem jang pat kalong mar khongpong ne ngatip ya ublei nambar bangai itu ya ublei personally haka jingem jenga man lagi sni man lagi klimat haka jingem jenga ngaya selok bat ublei ngaya keren bat ublei bat ya kino kam ke ngatre nak benta jong ublei kata ken ka jingkeli ke bap hidiban keli ublei ubat haw ya ki paro ni imasla jong berthai ngi sngaw bakin long gibru ke bakrpang rangi phai hapok jong ke galaxy jongi ka bagi khot ka Milky Way galaxy ani ka Milky Way galaxy jongi ka long tang iwe i pum ibarit ba hakmat jong ka universe kata ka galaxy jungi hapo jong kata ka galaxy jungi pat kadon kata ka bagi khot ka solar system jungi hakaba kadon ka sngi kidon kini ki we pat ki planet ki bapher ba hakpo jong gani ka solar system jungi ka perthe jungi ka long tang i pum ibarit ba a small tiny speck hakmat jong gani ka solar system habangi phai che ka jingim jongi ki breu tang hasla jong gani ka perthe ki don tanda ki billion judge ki jingim ki bapher hasla jong gani ka perthe ki don ki lom ki wa ki don ki ki thwei ki deng ki set ki jingim ki bapher ki breu ulong tang ka benta jong kata ka perthe a human being is just a tiny speck ngab habangi pej hasla jong gani perthe ki don dak ki billion ki breu hasla jong gani perthe but manga ngalong tang ibenta ibarit tam napten jong kita ki benriu ha kani ka perthai a tiny speck perkhat phi kat kata ka jingkrao jong ublei ubashna omtang yanga omtang ya ka perthai omtang ya ka solar system omtang ya ka Milky Way galaxy Henry ya ka universe mentale ke start thmai kidang ong ba omde shu tang ka universe Henry ke dan daki multiverse kumta mangi ki bru ngilong tang ibenta barit tam jong kani ka universe jongi ublei jongi ulong ublei bakrao ubashnalut yakini ki aka baro ubara bu bet borunti yakini ki aka baro hatu fitan kata ka jingi dei ka bakhra bar ublei amdan jing tho hasla jongi perthai ka bible ru kamla ban tho shphangata ka bhagwat gita ru kamla ban tho shphangata ka quran ru kamla ban tho shphangata lini ka jingi tho khana jongi kamla ban ya tho shphangata wat ka balang ka bangi lit man mane man kata yoru kamla ban batai ngi ya kata ka jingi dei ka bajilli utam haka jingim jonga marwe shimet maruta ublei ubang ngamane kata ka jingede jonga lada menta fi kelinga fide mano who are you Christian ngong ki ngamla ban batai phi ya kata ka jingede jonga bat ublei jong ngam long Kristen ngam long Hindu ngam long ue hendengan don kata ka jinged maruta ublei ubang ngamane kata ka jingede jongi bat ublei kalong ka kentang kam kentang ban ya ka kam syongkha syongman haplen jong ushenrang bat ka kenthe kumta sangat ban kali ublei sangat bangkeli ke ka niam jong pi Henry keli ya kene ke jingkeli nga ngalong ue ha ublei ubang ngamane sangat ban ya saj ba ka niam jong nga kalong kham khrau ban ya ka niam jong ki we sangat ban ya saj ba ublei jong nga ulong kham khrau ban ya ke blei ban ya ki blei jong ki we sangat ban ya saj Henry la review sngaw ba ki we ki keno ya ka niam jong pi ki keno ya ka balang jong pi it's their choice
kalong ke jimut jungki kalong ke ek ba kimut Henry kim la ban penwit kim la ban penthut ya kata ka jingide jonga bar uta ublei ubanga mane kamde banga ben kamde banga kenno ya ki kattu kat ni ki riu shit niam yo ki lek na kowe ke jaka shkowe pa ke jaka ki pen pa ya ke jaka mane blei ki penyap ya kita ki syakri jong ublei ki penthut ya ki we baki mane ya ublei ki penyap ya kita ki nong yelap niam kan mau ya kene ba ka jing pen pat jong ki ya kata ka yeng mane ka jing pen thut jong ki ya kata ka jing mane jongi kim la ban pen lip ya kata ka ding ka ba me hapo ka men sem ka donot jongi ka bangi mane ka bangi syakri ya uta ublei ubangi syakri kim la ban pen lip ya kata ka jing ye de jonga bat uta unong thau ubala thau yanga kata ka jing ye de jonga hapleng jong ublei jonga kalong ka kentang haduk katakat kam dele ue utau Jesu Andre ke kata ka jing ye de jonga bat uta u Jesu ubanga mane kata kalong ka batan kam ulak ban long ue ro ubaki weki keno ubaki weki yero tang baka kata ka jingide jonga bar uta ublei ubanga mane uta ublei ubanga syakri kata ken kalong kebatan kam sangat mentahi ban keli ue ublei sangat ban keli ue uta ublei basisha ke kaniam ke basisha ke balang ke basisha namar kane ke jingkeli ka penmong ya kiwe namar larangi penmong ya kiwe ken mau ngi penmong ya ublei kum tangan ong pi sangat bang keno ya ka balang jong kiwe sangat bang keno ya ka niam jong kiwe sangat bang keno ya ublei jong kiwe hatu fitip ya ublei jong pi namar ba pi pulei phang jong u namar ba pi yo sngo ya ka jingi thona phang jong u ni fitip ya ublei namar pi don kata ka jingi dei ka bakar pang bar uta ublei ba pi mane ngin sai kendo pi ya ka vipat ki video tar hadu ka por bye bye stay safe.